Ningkongangi Piang Subha, Pastor Brington Roy Pamsyong, Belawan Nanti Berjengai, Habis Jungi Nekapor, Pastor Piang Subha Piang Subha ya baru ki Pastor, ki temusan, ki hot komiti balang, ko pilai ya bandon bang mangi Nekapor, Pakum juru ya ki kimegi kpa, ki men ki para ki jungi. Bak jing dan jong phi ne por long sha ke jam sim ki kun ki jong hi bat excited hi bro ko wei bat kam tam Piang Subha bi kena baro hani ka por se bi phi ko ke busnat bat kalong ke ka ba ai sim lang hi baro nam tak lawei ba pernai jong ke yin ka sem jong hi ba jong ka balang ba jong kari jong hi bro ko wei hi ban nga Piang Subha ru ya ki associate members baro ki active members but kumjuru kamtam ya Piang Subha ru ya ki senior members ki khot barim jong society jungi ki bla treasury tom hai pomenshwa but hado mentaru but ni Piang Subha ru ya ki don hangne ki president secretary barim jong society ki jongi tingi Piang Subha ru phi baro ki wan hane kapor but ni ai bil padang sedang komne ya ki ai bil lupa ya ki pembet ya ka light ya ka sound arrangement ka tim jongki ya Good News TV kaba ring namta ki documentary bagum juru ya ki kubleiru ya ki traffic marshals bagi volunteers ki traffic badan habar dengan kerpa phi Pasubha ba pen simentalem si jongi ji sakri jongi nepor bakajing donjong phiru kon pen sup pen san yang baro bon suggesting bagi weru ki ushers ki volunteers baro ki badan hajong benta namta ka jing bitung biang jong ni sakri jongi pangkapati phi swabanya simeta lam ngi hang sakri jungi ha kan no benta ma fidan ban nga hne por ngi na pjungi ru inong tem inom jurai bat ngi ngets kem ba ublay don kar ban ngi ba kani sakri jungi kalong shisha kabayam sim kabayo jinger khu kamlang ka jingero yo try no panim jongi ban ne por ngai khublay ru ya ki baro ki ba ya pet na yin nasem ya ka ba kani program ngi live streaming dak jing arab junga Good News TV dengan kubleru Good News TV nampak ni dengan kubleru ya baru ki hayang sam ki page ya kani TV ya kani ka program jungi lingba ka live streaming bengile hang ni ka por ka team jongane ka jubli jungi kalong hakmi ki khon ki long ka jingyo kinti utrai to ni penem lang hang jing tuai ko pa jungi ba beneng Belai utrai, berpenlong yang ini komangilong haduk kene klimat. Utrai berpenyat kejim dongi wei trai. Iwan hani kapor, ban aingo ai me trai. Kejeng ri kejeng sumar kejeng rengkat jome bat ngi haduk kene klimat trai. Bat ngi kuki khun ki barit, hapok ke JCS maukar. Ngi wan rakhe kene ke Jubilee trai, berasis nementa. Bat kene long sengi ke bak penkut ya ka trai. Bat ngi aingo trai. Ya kita rengkat ke jome ke lam jome atrai ba ngis kem atrai min rengkat bat ngi hang ni kapor pen pendep kan ke sakri jungi apor bakan longsha ka ba ai jimentoy ka ba ai jingerku ba ai mesim yangi wepi atrai bat bolong jero ya me bat tang me lem bat ngi trai tolong me bala pen em pen long khot pen long sngur me ngi manis em amen Tangin subha ni sedang ke sakri jungi apor ya ruai lang dah jeng ruai kaba laispa kendai bat kaba laispa hinyo laispa kendai bat laispa hinyo bat anda kut ke jeng ruai ngan kerpat yaki associate members jong junior Christian University maukar bakin subha man ai jeng puli jong ki nak tien jong blai ba hade ngata I Mr. Dapurasan Sangshai we naki samarang ba jong saji jongi I belong treasurer jong saji jongi in subha banbo ha kajing tuai kajing ruai ka ba laispa khandai ba laispa hinyo jisu melong badap ya perthai melong khambon spa kham korlong laga keteng ya ka spa perthai pelun baro kawai ngalayo alang bad ublai baro kita khot laispa khandai ba laispa hinyo
oi long ba đạp ya bờ thế mê long kham bồn spa kham cốt lo không ca cơ tranh ya ca spa bờ thế bờ lon Baroka way ngala yolang bat ublay Baroka way ngala yolang bat ublay Jeng ngau ba ka kumat jong mi long kam kor dor chika day ya baika kumat baro saudang kelengka bertei sentiu saron jeng itenat kabuneng sentiu saron jeng itenat kabuneng stipas kem ka kerteng jombi abawan nong sun bantur jeng yap iu kelakau het lang coban nang deslor me ba penjob ngam don chutang ban riwai me ba penjob ngam don chutang ban riwai nabadok palapen riu spa na ukoy di blayolan enen aka dew long shirkay mentangayay ri wai shan ay ngam don tang ban mukat padang im ay ngam don tang ban mukat padang im. ข
Syaki nong rum lenong kabapra kabakat henyo. Kumta lada ngilong ki kun, ngilong ru ki nong yo pateng ublay ken, bat ki nong yo pateng lembat ukres dah. Yu tararami lenang bandreu dekat basan. Temen e ya utrai uba uble jong me dala ka donut baro, badala ka mensim baro, badala ka bor baro. Deuteronomy lenong bahenreu dekat bahenreu wat bahenyo. Bat do ai ba kini kiktin ya ki bangala hukum hame ha kanikasngi kin yai long ha ka do no jong me bat min yai hika ya ki halaki kun de men gran chapang jong ki haba me shong halayeng bat haba me yat halakalinti bat haba me thya ru bat haba me keru. Proverb ai po ai dekat bandreu. Tohikai yau kena hakalinti ba udai banlet de on kenrat naka wat haba ulataman. Nukang Timothy nom san kot pra nrei lada nu ru smart carry lak chang hi bat kham tam ya ki badai halayeng lalane chingai balong kham sneu ban yo bamngai. Proverb nang balai dekat kebesan bahandreu donget ha utrai dalam kadonut bara wat chania halaka jong kajing sempang halaki lenti do plai u de on penbet yaki lentia jome. Jing rai sam lai plai ke bakat ar. Sok kata kejat bendriu ke bau trau long blay jongka bat kita kibriu ki bau lajit ban long ke jingyo kenti jong Artios pra arpau uci su ula ang hakmi ru ngalong rikat bat pi halakas ngi haduk kabawai na kapertei. Jing wai sam chis pan riu kamikong bat baar. Do ya ro ya utrai do ai wo ya utrai na ba ulong uba bha na mar ka jing sin ai jong u kaya ne junam. Doi li lang hajung doi. Ko ko pa hajung ba bnengi wana khamat jong me ko trai. Ling ba jong ni no pai sngi. Si sien ban wan ban seng ya ka teng ka bo khoi ka jong me ko trai. Ban ai ngo ban pandon buram ya me ko trai. Ling ba ka jing isnei ki jong me ki jing bha ka jong me. Ki ba me ko trai me la ring kan ba ka society ka jong i. Ling ba ki ne ki shispa arp santali ki snem ko trai. Hoi ki jing ya lenti ki jong ka ki la long ki ba jrong ko trai. In rai me ko trai mem shim le e no ya ka nuruk ba seng ya ka ba hadu ka ni khilip mat ko trai. Mla ai ko trai ki ti long shwa ki jong i na do Miss A.W. Thomas ya ka vision ha i ko trai ya ka ban lum lang i ki hep ki barit ko trai. Hawi lala ban seng ya ka ni ka Junior Christian Endeavor Society mo khar ko trai. Baling ba ka jong i ko trai ngilala ban long kumbang long menta. Bat ling ba ka jing lam lenti ka jong i sibon ki wei pat ko trai ki long shwa ki jong i ki ba ket ya ba ya ka ling kor ka jong ka ban penlong ya ka ni ka society ka jong i kumba ka long ha ka ni ka benta ha ka ni ka por ko trai nyai nguru ya me ko trai nam ta ki tu ki ba ha shwa jong i ko trai don de pedeng jong ki blang la ban don ban ngi ndo ka ni ka khleman don de pedeng jong ki bula lek no shami ko trai ni ai ka buram shami ko trai ba gi du wai ru nam ta ki tu blang don ko trai ban ai pendon kam ki nam ta ka buram blai ka jong mi ko trai ngi ku ngi ai ngo ya me ko trai ba kom society ba ngi la ban ong hadu kat ni ko trai mle lam ngi mle rap ngi ko trai ba kom society ngi la ban ya no we mau jam sho we pan trai ba bha ngi bu ti hame ya ki snem ki po benang wan baganang lai yai long ko trai ka slem jong ki hep ki baret ko trai ki per sara ko trai ki bila ban pen bha ban sumar ki ban pen he pen san ki ko trai hakalenti ka mon ka jome kanam ki la ban he kinda he ko trai begin yai long ko trai ki nong yalam jong ka balang ki nong yalam jong ko trai jong ka ri ba ka imlang ka salang ka jongi kanra ba bhangi boti menang kershan ko trai ko society leng ba ki snem menang wan kin hawa kinong kit kam kin lek bat kin wan ko trai hindra ngi scam ba me melong uju ublai ba men nen menta bat shaduk ki bam jukun bat men ya lam ko trai ya kin ko society ko trai haduk kata ka jingwan asin ka jomme ko kenrat
dan do ringkat ko trai bat kai we pi we bat ro kum jo ko trai ba ki hep ki boret ki bla IT la ka jong ka jing em ko trai ban shakri me ki bla pel por ko trai lang bak ki por ki yo ki jing ban pen kre ki jing ruai ki jong ki ni do wai men ker khu ya ki men don ringkat ki jing pule ki jong ki bat ka jing em ko jong ki bat ringkat ko trai bat baro ki hep ki boret hapo jong ka balang bat ki baju ban ban ya seng lang bat ngiru ni do wai men lang bat ringkat bat ki ko trai bingi la ban yu isi shaling ba jong ki ko trai ba men sei ko trai kita ki breu ki bala ban pendon buram ya me haga do kan ko benta ka ba me ibet ban pen yeng ya ki ko trai dan do ringkat ru kum tunjuk ko trai bala ka jong ka balang ka jomi hang ni ko trai hoi ka balang ka jomi ka bala yeng hang ni ko trai na banta ban long ka jing sha shi ki wei pat ko trai hoi kan ran ngim la ban len beling ba jong ki jing ya lenti ka jong ka la ban mat ki jing tunjuk ko me ding ko trai limba ki ni ki snam ki bala no nrengi boti hame ba ngi scam ko trai ba me blame me tip ikeke baro ba ngi scam ba shi sen sa shi sen ka singi kani ka balang ka jome kani ai long ko trai kata ka jing shai ka balak ban pen priang shi ki wei pan bar ki wei ru ki la ban pet shaka ko trai ha ki jing alam ki jong ka ko trai ibu ti khmat jome namta ki nong shara ki baro na do ki pastor ki temen san ki no ki dekat committee balang bana ya ilam ya ki ko trai man ai ki jing start ka jing shampang man ai ki ko trai ka jing e ka jome bar kham tam ko trai bi ki la ban ya lam ya ka balang ka jing e ka bana me hi ko trai kedran ibu tiru hame namta kirim payeng kristan ke bedo po jongka ko trai kilong ka benta ka bakrau ko trai ban kristian ya ka balang namar ko trai la dar ki kim don ringkat ba ka balang tangga komiti balang ka numla ban ya e ko trai idu wai men thamai bodi ki yeng kristan ko trai apo jongki ki kme ki kpa ko trai bar ki yeng hi baro bar kham tam ko trai baling ba jongki ru ki nyai long ka jing kerkhu ko trai ka balang nyai ngo namta ki rimpe yeng kristan ko trai ki bla long ringkat bat ngi kum ka society ha pedeng ki jing rakhi ki jongi ki bla kristian ngi ling ba ki jing ai ki bla kristian ngi ling ba ki jing duai ki jongki trai na ya kerkhu ya pendon kam ki ba hai noi benta isap imam la ai ha ki trai bi ki la ban nyai long ko trai kita ki nong kristian ki bari ki ba ki la ban peniyar ban pen krau ya ki hima ka gospel ka jomi trai ngi bu ti rahmat jomi nam tau shakri jomi ban sa yeng ban sam ya ka khubor ka jomi ho ko trai ulong tau tendong jong ka jing sawa bar ki jing pen kre ko trai kin long na u briu in rengi nge scam ko trai ba ko mu long shakri jomi ba na jie di u ni do wai men pen kentang men kerkhu ba ka wai ka kentien ko trai ka ba mi no no u ba kan long ka bor ya ka jing im ka jongi ki hap ki boret ba ya ngiru i wai pi wai i badana ni ka por trai ngi do wai ba na ya lam ngi sei sien ni bo ti hame ba kum ka society ngi nang ya ko trai da ka bor ka jing ya lam ka jomi na mar klem ma me ko trai ngi nom la ban ya shakmat ko trai klem ka bor ba ka jing ya lam ka jomi ko trai ge ki bangi kum ki breu ngin le ko trai kin julong le no e ko trai in re da ka jing ya lam ka jomi ba ka jing don ringkat ka jomi ni tip scam ko kan ra bingi la ban long kita ka society ka ban kring pan ya ki wei pat shami unong pen em ko trai ba kum ka moto ka jong ka ru ko trai kalau nam tau kris bat ka balang binang la ko trai ya ka ban ring ya ki wei pat shami ko trai bat shaka balang kenran ibu ti hame nam ta ka por bang sa jong ka ni ka jing shakri ka jong ko trai biki ke baro ki ben pindap hani ka por kin long ba pdang ho nakmat ka khat ka jing snei ka jomi par kan long ka jing ker khu ko trai nam ta jongi wei pi wei ka buram ka jingu ngi ashmi the map the klet kring kang ki plat ka jongi baro me meshem na bangi pani kini ka ting jomi try men pim jingu Jesus Christ amen. Jongi pen pau jing sungu sibun ya ki ausit ambas ki jongi ki blai jing puliek tin blai ba kum ju ya ki men ki jong pi ki ba ai ka por pan hi kai ya pi ban pule ya tin jong blai to blai khu ya pi ba kum ju ba da pura sang sai ba blai na ka khu ya pi nong ai pi ka por nong ai sakri khama nam ta ki GCS mau khar de por ngin ya sngo ya ka team song ka ba on ai hangi na ki active but ausit members jong ka GCS mokhar tegar pat yaki active members jong CS mokhar ke subhaban ai ya ka team song hani par
ki pos nam ki ba me nam way God no ki jing ker ku ba krau ba mi the say nakas nam shakas nam ki ni ki ai shlei tang jing o ya mi ni pen pao tup diang able Togi pakai sungu sibuna efi baro ki active but ki associate members jong ka junior ka Sustainable Society mo khar. Ngi ka jing
sacrifice jong phi jing plut por jong phi man ka por hai mani annex participate but ni appreciate ya kata ka jing ai sakri jong phi ling ba ka jing rwai bangi scam populay un dream sumare phi utpin san ni phi ling ba ka JCS ba phi long shisha de gibril ki khun jong play ba ka porthai ka ni bangi ngi long ki khun kristan ba kham tamru ngi ai khublei ru ya ki nong elam be kai ki jing rwai ngi ki jing stom jong phi ki jing sacrifice jong phi don ben jong phi ki batrai shabar kham se jangai ba phi be ban practice ya ki khun ki jong i ya ki jing rwai toble un kir khu ya phi bon ai bor phi un yalam phi lang baro tina por ngi poi shu benta ba kum ki kemei ki pa ka balang hi ka ben tip ya ki jing trikam jong ka JCS Maukhar ye persang banle ya ki ai hai bor barit jongi nges kem uplay alam ban ker khu ya ki ham tangan ker pat ya Miss Emika M Singai I secretary jong ka JCS Maukhar I bala trai shitam bon snam la longru u secretary jong society jongi dengan khodi ne por Miss Emika M Singai masu in subha ban ai ya ka report trai kam jong society ka jongi Ka report rekam jong ka Junior Christian Endeavour Society Maukhar nado ka arpau tarik Oktober 2020 hado Oktober khat khandai 2020 lasang ya ka Junior Christian Endeavour Society Maukhar de Miss A.W. Thomas habnai January jong ka snam khat khandai spa kani kalong ka jesang khna baning kong e hakini ki rilom khasi ba jantia kalong ka seng ka bayarap bat hikai ya ki hap red jong ka balang ban mane bat shakri yo kris bat ka balang ka society ka trai ki kam lingba ka general committee ka executive committee but santali ki sub committee ki ba kita kilong ka program sub committee ka music sub committee lookout and visitation sub committee cleanliness and social and recreation ki ba dan hapo jongka hakajing rakhe ya ka kwaskui centennial jubilee ka blasdang na do ka Oktober arja pusaw ka society klala ban penlong yakini ki program prepare hapo kani ka snam ki bolong kumne harum la penlong ya ka jenseng play jubilee ka arpho tarik Oktober arhajar arpusaw ka por saw buje yemne la penlong ya ka midnight service program ha ka arpusaw tarik December arhajar arpusaw ha ka baya ka khubor la sam de Reverend Bidan Box M ka balai ka jenseng Christmas service ha ka arpusan tarik December arhajar arpusaw ha ka por prabuje minstap hakabang yop and sam yiki Christmas gift shabaro ki buan jenseng kabasaw ka Jubilee week haubnai January na do ka South January hado ka Shpotarek January hakaba la don shispa sapun rengot ki khana ka blaiwan shim bentang la penlong ya ka Good Friday service haka khat pratarek April arajar arpusan hakaba ya ka khubwa la sam di Reverend Lyndon M la penlong ka Easter sunrise service haka arpotarek April arajar arpusan haka por sunsteng minstam but ya ka khubwa la sam di Reverend S Lamprang Maublain banyong ila ban penlong ka gospel concert haka shpotarek ume arajar arpusan soso tham auditorium kabak pra nya penlong ya ka musical competition haka khat artarek July arajar arpusan hadorbar hall mission haka palai shim benta de ki jiseng khana but ki JCS baper bakhandai la penlong ya ka scripture examination haka khat khandai tarek July ha Synod Higher Secondary School haka ba South Park prap khandai ngut kilawan banyale ke exams but ya ki prize shabaro nila ai menen ka si haka jiseng ka ba prabje minstam haka shpotrek August arjar psan nila ya lam outing ya ki khana Shaneru Park dump site umyang nila penlong ya ka marathon haka khandriu tarek August arajar arpusan pa ki beshim benta kilong arspa nyo pusan ngut nila let ya ka goodwill visit chaka jiseng khana balang Presbyterian Madan Riteng haka lai pui tarek August arajar arpusan kat kom ka jingpen pe jong ka SEC rally nila penlong ya ka skit competition haka arpo tarek September arajar arpusan hadorbar hall mission haka balai shembenta de ki jiseng khana but ki JCS baper la penlong ya ka jingken ma buram ye liet A.W. Thomas haka artarek October arajar arpusan haboy shembenta lang de ki active but ki associate members ka society ka penlong ya ka social gathering come get together
haka khatway tarik Oktober 2000 haka ban real spa South Pulai ngot kelai wan haka tay kasngi la yo ru ban ot yo cake jubilee de Reverend DSM la penlong ki jing la kai ka ba ki khena bat belasan bat hadien kan ding la yo ka jing di sha bat bam jamin ni la penlong ka jeseng haka khanyo tarik Oktober 2000 haka bangi yo ban pelat ya ka souvenir bat ka jing sang play team Nia pelong ya ke singing festival haka khat praterik Oktober 2000 but the festival conductor hakate ilong irreverend Bhakupar Khonglam bakhat pra ko society ko juai ya ke JCS Merit Award she nui khana ibayo ka highest percentage na ka class 8 ka class 9 but mentau snam ibayo ilong gratify suyam ibayo khandai pusan po hinyo percent but ya ka citation but cash award ngen ai menta hakane ka jeseng Society kepada delegates kini kita seng harum. KJCE Convention, Hajawai CE Society, Jeseng Rally ke Senior CE Society Mogram, Women's Week but Women's Sunday, Youth Week but Youth Sunday, Hymnal Festival bela penlong dak CE Union Jeseng Samla Mokhar District, but chike Jeseng ke prepare. Ke society ke jo ai stipend shi hajar tingkah shi benai, yaki active members ki bapule BD, kum ke jing penslor pat ai men same yaki, ya menta ni dan arngut. Ke society ke jupenlong ke jeseng kena hak KGP Girls Hostel man la ke singiu try na ke benta ki kena ki pasa hakate ke hostel. Ke society ke jupenlong ya ke jeseng hak ki artli ki hostel kata KGP Girls Hostel but ke Salem Hostel haswa bekinlong ya ki final exams jongki but ki ju airu ya ki Christmas gift shabaro hakate ke singi. Jing ai kublai shaban penkut ke society kamla klem dak penpau ya ke jing sngongo ya kini harum. Kabalang kabla kersan yang ikum ke society ki kambarwa hakabai ya ki jing rakhe jubilee kalong kabajam kum juru kabala sha subhangi ban penlong ya kene ke jeseng rakhe penkot jubilee jong ke society hakine ki laisngi ye Reverend DSM Reverend Sandrop Lang Shabong Reverend Bhakupar Khonglam Reverend CS Suchang Reverend RG Lalu Reverend PR Pamshong teman besan Dr. Gordon Marbnyang ki bladan ringkat batni hakaban sam ya kubo na ka tienu blay haki jeseng penkot ya ka jubilee ya ki society ki ba hapo ka union ka Mokhar Church union ke jeseng kentai bat ki jeseng dong ni ai ku blay ru ya baro ki nong sam envelope ka balang ki belatrai shi tom ban penpoi ki envelope shi ki yeng ki para banget ka balong ka jingkershan ka barat ba ya ka society ya principal ka Synod Higher Secondary School but KGP Girls Higher Secondary School ki belasha subhai ni ban pendan kam ki school hak bakum ke society ni pendan kam hak program prepare ya teman besan AR light plang ibadan ringkat bat ni ne kopor hak ba insayarap ban sam ya ke JCS Merit Award ya ke dorbar snong mission compound hak belasha subhai ni ban pendan kam ya ke hall hak bangi don ki program ki jongi kum ke society ya Deputy Commissioner East Khasi Hills District hak belasha ban penlong ya ke marathon bat ya ke gospel concert jong ke society ya ke district medical health officer bila la ban penbiang ya ke ambulance hakapor ke bangi kum ke society ni penlong ya ke marathon ni ai kublai ki judges ki blawan ya rap yangi ya ki program ha ki competition prepare ki ba ke society kala penlong ke society ai kublai ru ya ki kme ki pa ki baju pha bat penslori ki khon jong phi ban wan ki jesang ki practice jing rai but ki program prepare jong ke society ke society ai kublai ru ya baro ki dokot ki bla train mat bat mensim ya ki habret ki bla penlut por ban wan ki practicing rai ki bla IT ka por ba kodor jongki ba hatlai ki ya baro ki dokot ka balang ki bla kershan ya ke society de ki jing ai bas bon ki jong phi ling ba ki envelope ba ki donation ringkat ba ki jing dwai jong phi ba man la kasngi ki bla penlong shisha ka jing kerkhu ba ka jing kershan ya ke society hakane ka jing rakhe jongka ya ka jing dap shispa arpusan snam ublem kerkhu ya phi baro lambat ki yeng ki sam ki jong phi kum ko society ni dwai bo ble ubatip ya phi we un kerkhu ya phi ba ki yeng ki sam jong phi ba pinla nangla ban shakri yo Chris bat ka balang hakipor baro ko society sai sien ka kerpat ret ya phi ba pin kan maulem ha ki jing dwai jong phi ba uble un nang pendon kam bat kerkhu ya ki jing persyang bat jing shakri yo Chris bat ka balang lengba ki hap ki beret you blay long kaburam ki kambula le amen Tak kau sibuk nak kau ini
ya ke report pe pla ai ni report ka blingkot tu boleh nang kerku pi na ai hi pe kabor na ai sakuri namta ki hab ki barit ka jing rokhe ya ke jubilee ko ni ban kut no tang menta ring ngai scam ka bagi i ki khon ret kat ne inyo i ya ka jingkermen mangimdei bandu jingkermen i ka jingkermen ha ki hab barit kat ne ki dan hagi singi ki snem ba snem mat kani ka ai di suskem ka confidence yang i mangin sngo ba ublei udoren kat pat ni hai ni singi buang gi jingja buang gi sngo buang ke influence rei ka ji penyat sta ju blei ling ba committee habang ibu ya ka team jong kani ka jubilee arsnem menchwa ha khmi ki khon ki long ki jingyo kenti utrai sam chispa apanyo lai to ai ba kani kalong jipan mau hi kimik pa bagi khon hi kilong kijing kan ti jong utrai to blain petmai boringi lingba kani ke jubilee sispa afsnem ba un ai kijing kermen ni ba ki yeng kisam ki jongi kilong ban jengkermen le bagi khon ki jongi bagi dei kijing kan ti jong utrai kan long kijing kermen om tang ka yeng kisam jongi ba kumjuru ya ka balang jongi him ya ka emlang salang jungi bad ya kari hi jungi barok kowe bangasim ni kaburu lahim soe ya ka benta ban kerpat ban apil ya ki kemegi kpa ki men baro ban sobha ban penslur ban motivate ban penslur ya ki khun ki jungi ban wan sak jeseng ki jungi ka jiwan jeseng jungi khun kan wan ra ban penwandur ya ka jing long men sim jongki kat bangilae ban lese kan long jingar khu hi ya phi kimi khpa hadin habut maki long hi ki jingyo kanti jong utrai ti kamla I report the secretary mentan ba ngingi don man snem ju ai ya ka JCS Merit Award te an karpat ya I jasatri Miss Emika M Singai in subha ban le ya berengkam nangmta kani kabenta Hakani ko por nga sobhaban khat ye temen basan AR light plang ban ai yakani ko award ba ye I gratify suyam ba in wan chakman kani ko award kalong ka citation ba ka cash award ka belong lai hajar tingka Junior Christian Envoy Society Mokhar for Christ and the Church Merit Award 2025. This award is presented to Ms. Gratify Suyam, a student of Khasi Jantia Presbyterian Girls Higher Secondary School, for her outstanding performance in the Class 8 promotion examination MBOS held in 2024 by securing 95.7%. In recognition and appreciation of her success, we are proud to honor her with the JCS Educational Merit Award 2025. We wish and pray that Almighty God will continue to bless her in all her future endeavors. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Proverb 9:10. Ke kum ka jiang hi bro ko we idap da ko nyin kemen na kamta I gratify suyam I blayo I kan ka award hakani ka sngi ke bekerpang ka jingdap sispa arsan snem jong ke junior society Mokhar yang ngai ni long sngi ke bansa jingken mau mo ka ni anti jong fi ni ka thei Tham finang na abanang tresitom hagijing puli gijing fi finang yo susu ya keburam mentang hagijing puli ndai tham
hang jing sekri ki jong fi yo blay te asim ye ni ka buru ban kentu ye ki endurance nadu junior level ki intermediate level ba hadu senior level bagin trace tom lagi jong ka benta lagi jong ka kam ka ba fi tre lag long rit ni ka ba kraw baru kan long nang benta burom go jong blay tinginget ba i gratify nang ni sikmat nang trace dum show bus nang yo i ka burom mo pila yarap ila de ba du blay yarap ifi madinget skemba blay kurku ifi hagin yang tinggi fi nang ni sikmat mo nang am tawur ka burom go jong blay amen. Kalau sibun temusan, yang sekri, to boleh kurku ya gratify suyam boleh lengkap api. Tiada pun ingin yo sengau ya kijing pemenai perangkam nak yang sekretari kapalang, bahaya kata na sekretari jongga Jubilee Working Committee. Kini kilong ki jing pentem nak liang kapalang. Kini kilong ki jing aingo ki belang yok priang haga sing try kapala santrek Oktober arjar arpusan. Jing aingo fon bedong kendai fuya jar nriu spa nyo. Jing aingo balang silak saupun nriu jar san spa nyo pau. Education fund saupu prajar praspa saupau. Fon ying balang san pusau jar san spa prapau baro lailak saupu jar san spa kendai. Nelor kini ngi song bha ban pentem bangileyok priang shu sesilak khat sau jar lai spa kendai tengka. Nagi saupu nyongot ki para bangej ki bom kwa ban pau ya ki kerteng jongki bat ki jing ai ki long kumne. Arngot ki ai mar arspa laingot mar siajar arngot mar siajar san spa arngot mar san hajar barok kendai ngot kejing ai ke besipau sispa tengka khat riu tengka ke bolong sok ningkong ke bakhat wei san spa tengka ke bakhat ar hajar tengka ke bakhat lai ar hajar sau spa sipau ke bakhat sau ar hajar san spa ke bakhat san lai hajar ke bakhat riu sau hajar san spa ke bakhat nyo prajan riu spa arpusau nagani nyo hajar san spa arpusau tengka ke de ke wei ni sipau khat pra sipau hajar tengka. Kini kalong kecing ai kawai nak sipau. Arngot ki ai mar siajar san spa, arngot mar sau hajar, barok saungot kecing ai kabasan prapusan tengka, khat san tengka sok ningkong, kabakhat kabahan riu lai spa tengka, kabah nyau san spa, kabah pra siajar praspa, kabah kendai ar hajar, kabah sipau ar hajar praspa, kabah khat wei lai hajar, kabah khat ar sau hajar riu spa, kabah khat lai Nriu jar lai spa prapo, kabakhat sound nriu jar nriu spa, kabakhat san nriu jar praspa, kabakhat nriu prajar san spa. Kita kijing ai baro kibalong silak khat sao jar lai spa kundai ki lech sikini ki fon kumne. Balang ar kundai nriu pu ar jar kundai spa kundai fon beduk bat kun sweat kundai jar lai spa, fon ying balang nriu jar sao jar nriu spa, fon yelap nriu jar san spa. Fon nong tre siajar, fon lum jing tap arspa, sacrament arspa, Bible study sanspa, KGP mission fon Nepal arspa, Dr. H.G. Robert Hospital arspa, JRTC Mauklot siajar, TJSM nong saulia siajar, jing sengkentai KGP Assembly mission fon siajar, AWTC Home Sun Spa, William Lewis Boys Home New Spa, KGP Girls Higher Secondary School Art Spa, Reverend Amir Khan School for Disabled Art Spa, Dubri Mission South Spa, Nepal Para Mission Siajar Khandai Spa, School Mairung Jingseng Samla Shillong Rilum Presbytery Siajar, Bible Society of India Art Spa, Bible Society of India Translation Center
Siajar New Spa, Kau Kham Khandai Spa, Chowburi Mission ke Jing Sengken Thai ke Balang Shpo Hajar, School Dondral ke KGP, ke KGCE Union Siajar, Mauka Church CE Union Sahajar New Spa, Senior CE Clinic Art Spa, Light Cross Mission ke Intermediate CE Society Art Spa, Jing Seng Dong Police Lines Bat Shawai Ban Thiet Inverter Sun Spa, Balang Bengali Sun Spa, Balang Nepali Sun Spa tengka. Ya kiwei pat kijing ai ki balong South Spa ngiladap ban penpoi sya ki ba kinong ai ki kwa. Ni penpau kijing songo ipi baro na kabenta kini kijing ai bosbon bat bakodor jong pi banyarap ban kersyan. Ya kijing don kam ba pher la ka jong ka balang bat sabar kumjo. Ni duai bau blai unang yai kerku kerhai ya pi ha kijing syakri bat haki kam ba bha jong pi baro. Hakamondi arpo tereng ke Jing Seng Revival apo ke Jing Lam Reverend M Pengrom bat ki bani sim benta kilong ban pulis sedang bat duai kong dariti sawian ban kren ya ke subject mesta ban pulis sedang bat duai kong dariti sawian. Hakamiet balang arpo tereng inyo sngow ya ke Jing kren ya ke subject kabalai. Lada mempla shena dalam kesentur yau jisu ba ulong utrai bat mengej dalam kedok not barok on pen yame. Balapun syong nong rem na kesiti Paul apostol sikinong Rom kalenong kabishpau kat kap kendai. Ya kabalapan kha na subject pedeng jong kakwata ki kubor Paul sikinong Rom lenong bekendai hidup kat sao. Kinong isim benta kilong ban pulis dang bat duai kong Tracy si Jepang ban kren ya ke subject mesta pensyai sawian. Kejing ai counseling ha ke counseling center jong kabalang kabadon hawat habru na kabenta kitu kibadon kam jingirap kerpang kalong laisin steo. Kata ke janmit Monday, Thursday bat Saturday neduk kapor sau buje janmit haduk kapor nyau buje janmit. Ke Bible study Hakajan miet Tuesday bat kanlong hakabenta basyapo jong kayeng mani hakapor san siteng jan miet bat kumju ru ya ka counseling class hakajan miet Onginum yo ya ka counseling class nomor bakadon ka jingseng duai. Kum kabalang ngin yo ya ka jingseng duai kerpang na kabenta ka jingjiet khot committee balang bat kinong isim benta kilong kumne harum. Hagasngi palay ban pulis dang bat duai kong Lisi Mersha Shooting ban duai hadien kong H. Doli Lemba. Hagasngi thok ding arpusau tereng ban pulis dang bat duai kong IT Lang Sawian ban duai hadien kong Mercy Dora Lingdo. Hagasngi sajanya arpusan tereng ban pulis dang bat duai Mr. Josephat Lingdo ban duai hadien kong Andres Timai Lingdo. Hagasngi utrai arpun rup tereng kejing pelong ya kejing jiet khot komiti balang bat ke program kolong kumne. Shpau biji menstab kejing seng duai ban penyan de kirangba ke district. Shibiji no pai sngi kejing seng jiet khot komiti balang. Ngi dakarpat ya kiriut khot ke balang. Bagin sngobha ban bu jingken mau ban yele shitom ban don halashnong hakate ke sngi bat ban poi sengni ke jingjiet khot komiti balang bat kham tam ru ban yai peteng ha ke jingi selok bat ublei bat ban wan ya ke jingi lam jong u ban pensyai ya ke jingmut ke jing perkhat jong pi baro knang bangin yo ya kirang ba kiba mo uhi umon ban syakri bat ban yatre ya ka kam jong u hala ke jong ke balang. Kini kilong ki jing penbena jong ini kepo. Kum kadak jong ka jing rakhe ka jong ini kani ka sobini ya kani ka jing dap sis pa san snem jong ka society. Kum ka society ngila pen kre bat penmi ya kini ki dak sa kan mau ka souvenir ka plate
ki mafla ba ki lepel pin bat ki dor jong ki long kum ni ka souvenir ka dor aspa san pho tingka ka plate laispa ki mafla aspa san pho ki behe bat shispa san pho ki bedet bat ki lepel pin ki long ha ka dor prapho tingka wei ting kat pat ipi ki para ngai sobha bania thiet ikini knang ba long ka jing sa kan mau nam ta kani ka jing rakhi ka jongi ya ka jing dap chispa arpusan snam jong ka society kani pat ka long ka jing pentep na I leader jong ka primary department Mokhar section bagandon ka practice jing ruai la sha ka sngi ka arpho tarek hang ni hayeng mani ha ka pot khat ar bje na kam ta ka world anniversary Sunday school ka ban long hang teo ki ban wan kum ta la kat pat iki kimi ki pa ma phin so bha ban kan tu iki khon ki jong phi bagin poi sha ka ni ka practice jing ruai la sha ka sngi ha ka pot khat ar bje kum ka society ni bakin ki sngi hapo jong ka ni ka tayo ni le yo yak jing ai so bha na ki para khot bat ki parbanget jong ka balang baro ki long 8,000 khandai spa tingka na ki prangut ki parbanget ki ba la ai nakam ta ka fund jong ka jubilee fund jong ka society kum ka society ni ka I pen pau ka jing sngo ikini kinong ai bangin da duai bo blei unang kat khu ye phi habaro ki benta jong ka jim jong phi kham tam ha jing long jing em ben sim bat banang yai penon buram ya u blei limba ki jing shakri ki bajar jar ki jong phi ki jing ai ngu jubilee fund lingba ki envelope ki ba ka society kala pen khre bat balai rap ru ingi lingba ki khot ka balang lingba ki jing seng dong ya ka bakila ya rap man pen poi shaki envelope ya ki envelope shaki khot jong ka balang baro bat in so bha ban pen tep mat jong phi ni ka por ba ki jingai ngu baro ling ba ki ni ki envelope ki bingila lum hadu uni banai ki long lai pu saw lak khandai phinyo hajar bat hinyo spa san phun rio tingka kom ka society nyamla khanda pan pa ku jing so i phi ki khot jong ka balang baro da ka jing men sim ka jing e ka jong phi ki hap ki badet play no kallo nam ta ki jing don kam jong ka ni ka jing pen khre ka jungi ya ka ni ka jubilee to blay nang kat khu i phi nang ka sha man ai bo di phi ba phinang la man nang ei kan mau yangi ka jing duai ki jong phi ki bo mala ka sngi ba kom ka sighting nang ya chaprang ba binang la ru banya lam kin ki hap ki badet ka jungi ha kan ti kamon ka jong trai ka jeseng ka bakhadu jong ka ni ka jubilee ka jongi ka bangin penkot ka long la shibet hakapor san chiteng hang ni haying mani bat ki dong shimta ki long inong tem long master ting shan li bor ling do inong ilam jirai master ben rap lang korba I chairman hang ni ka jeseng long I master farewell long kan ri I belong to khat jong committee balang man yalam ni haban puli na ka khatin ki jong blai de Dr. Brandon Litan but in your snow ya ka theme song na ki active but ki associate members jong JCS Mokhar but in yoru ya atli ki special number bakat bangi dang ki kat bangi dang yo ki special number ki ngin lumru ya ki jing aingo but ban pen kan tang ya ki dai teman besan Dr. BPS Toy ba inong kran hakan ka jasang long teman besan Dr. D Gordon Marbanyang mat hadian ka jing kran ka jing in yo ya ka jing sang pen kan tang hapo ka jing elam jong teman besan W Himbok Shulai bat hadian ba lawai ba lapan kot ya kan jing sang pen tang kum ka jasang ni mi ilang haplau jong ka yeng mani ha ka bangin yo ban penhiar ya ka lama jubilee da ka ba I pastor Reverend Bikhan in soba ban bu ha ki jing duai bat ban khaliap ya ka lama jubilee tikum ta sai sisen pat kum ka saiti ni dakat pat e phi ki para bangai ban soba ban sanran biang sa shibet ka janmit bat ya ki hap ki badet ka jungi habungin yo ya ban penkot ya ka ni ka jubilee ka jungi lengkat ba ka jing don ka jong phi pat ba blai unang yai kat khu yangi kini kalong ka jingkat pat nam ta ki pastor ki teman besan ki dekat ka komiti balang ki choir ki ushers but ki volunteers but barok ki be shimenta
kan so bha ban ye rong a church annex ban yo ye jing ban ye shimenta na jing pen kre jong ka society Dr. Sibun, Jumsan, nam tak jibuna nalang balang makam jo secretary jong Jubilee Committee, iba kharau paswet ibala reisitam ha anda bra system nam tak program jong ke Jubilee. Tingi sukumen bani i nak po sapor hai mani ki awan ki senior members ki barim ki senior members jong ka JCS Mokhar ki awan ban sibenta ban practice ya ki jingruai. Bani sukumen bani i phi baro phi penut kapor jong phi bila day kino kersan kiba klan jong jisan kena jongi naru po mensua bat pemper kelat harum ta piwan hi am sip by 8 ya ka JCS Mokhar di sukumen hari por menyesungo ya special numbers jong fi na ka JCS Mokhar ki senior members ba hadin kata inyo suru ka jingruai na ka choir jong ka JCS Mokhar ba kabang nang yo ini jingruai ngin lumuru ya ka jing ayu jongi nam ta fon jong ka JCS Mokhar bat hadin bat belum ya ka jing ayu dan kerpat ya teman Ferry Frank Rob May ba insubha ba peringkentang ya kijing ai syakam jong play.
Tong ini pendam kecing tuai. Try ubelai ukpa jongi ubah beneng. Unong tahu iga beneng baga kendo. Unong penlong iga ke ai baro. Ngidem ngingu ngimane ngi syakriya mitrai. Hagan ni nok pai jongi digasngi. Naga benta kane kapor. Kajing syakri ki jongi ka bakerpang kotrai. Kabangi yo hagan ni kapor atrai. Rangkat lem bat ke Junior Christian Endeavor Society. Nadu kinong yalam ki jongka. Ki dekot ki jongka ki aktif. Bat ki associate members. Ki ba mentah bat ki ba rim rukum jo. Rangkat lem ba ke jinga don lang baro. Ki para bangai ba i jongka balang bat ki we. Ngiya ro ngi pen kraw yame ablay. Nagabanta kanikapor. Mengiyo ban syakri ban mane yame kenran. Mema pendap ya ginda kijing kemen. Hagi mensim kijongi ablay. Menginyo ya gaban rakhe ko try biid. Ya kani kajing dap shispa apsan snem jang ke JCS maukar. Haga bangiyo ko try biid. Ban sakhi kajing kerku ke jong me. Kabai melaya lam ko try biid. Ya ka society lengba kini ki shispa arpusan teligi snem. Hagjing yai lenti jongka. Hagaba melaya lam da kaksanti belai badan bor jome. Lengba ki ke ai baro. Bahkan kub ya ka bor ka jome ko try. Syadu kini ka renyeng ka jing dam ka jongka ko try kumbaka long bentah. Ngidwaya belai baby snai. Pamenang yang lam ka society ko try. Lengba ki por bagi snem ki babon ki banangwan. Naba ka long kan rat bain. Ka shlem haga ba penhe pensan.
Kam tam igini ki hap ki baret ki jongi ko try. Ki balang da shisha ki persara jong ka balang. Ablay baby snay ya rab kar khu ya ki kan ran. Kumaki ruai bagi pla kani ka por ko try. Omen sim ba ko jome unyo. Ya kaban bad scam ya ki ablay. Bad banyalam ya ki. Bakin yo kana ba it kaman sim ka do nun. Ka ba it ya me. Ka ba shepting bad buram ya me. Haki por baro. Haki jaka baro. Haki ba pau bad ka bam pau. Namar me lang ublay ubadon. Bad ba yo I ki ke baro. Atrai blay ba ibisnay. Ya Rabbi ki kan rad ba it. Begin yine scam hagak tin ka jong me. Bad bakin yine hadu ka ba kot ko try. Bakin longga laway ka jing kremen ya ka balang ka jong me. Try kan rad ba it. Ngit wai ro kumju. Ya ki kme ki pa ko try. Jong kini ki khun. Ki khun beren. Ki ba don kan rad ba it. Ki ba long ka daw I ka bangia don na kini ka por ko try. To isnay. Banya rap ya ki kme ki pa. Bakin la kan rad ba it ban sngo tu. Bakin la ya ka ban yang. Da ka man sim ba ka jing shisha baro. Bagi khun ki long ki jing ai ki jome ko try ya ki. Ki long ki jome ko try. Mela ai ya ki hap dang ki kme ki pa. Bagi yang kesem. Bakin penhe pensan. Bakin ya rap banyalam ya ki. Hakalanti ke jong try. Bakin ya ina scam. Ban lain lagi jing pa. Ki jing ring jong gani ka pertai. Ban lain lagi bor jong baman. Ki bor jong ki jing ole baro. Ki bor jong ka jing dum. Bat ki jing hikai ba bakla. Ki bagi ni ka sngi try ki kendu. Ablay be snay ngitip kan rad be ihin. Ngis ngosen ay nagabanta ki hep ki jong iko try. Hagay bagi hagay ni ka por kun rad be ihin. Hagaba jalay ka jing snew ka jing baman ba ka jing thala. Try kan rad ba it. Ya rap yang ilang baro. Hawai kinong yalam jaga society kan rad. Lengkat lem bagi kemegi pa. Pan sumar ban penhe. Pensan ko try. Ya kini ki hep ki bared. Bakin he kin san man naga siman naga por ko try. Kajing tip kajing it ya me. Bat bakin yai ne scam ko pa ba it. Ban long kajing shy jaga pertai. Balong gemlo jaga pertai. Ban long kajing ubi ukris. Haki por bagi cakap baro ke bagi kita na boleh beid bisnai kan rad beid ko don rekat ke por ke barang sa jong kan iging syakri ko try beid kerpangat wai men don rekat lem badu syakri jong me melawan lam apa dang jong ko try beid ya ke ban sam ya ke kubor ke jong me ke tin ke ba em ke jong me atrai Ablay ingat wai, hagan ka por, to kerku ya kini, kejing aingu ke bangilan lum ko try ba it, ya rab ya kikin rab it, pan kentang ya ki ko try, haga kerteng ke jome, bakin long ka por ko try, pan bakin long ki atiar, banang pan kraw ya ke kerteng ka buram jome, lengba ka JCS mau kar, try ba ibe snay, ya rab ro kumju, kerku kan rab ba it, bakai ke baro ke bakin pendon kam. Kan long da shisha kan ran ya kawan pen scam ya ke jing long men sim jong ka society but kam tam ya ki khot baro kan ran na do ki baret but hadu ki samla rang ba jong ka ko try don khat ka try kar khu ya ki ni baro try bi it ki samla ki bla rap but ban lum ya ki jing aingu ko try ha ka ni ka jing sing ha ni ka por ka buram ka jing borong ni ai shme try ngi pen kraw ya me sa shi sien ko try ba je rap ka ni ka man sim jo ka jing khmen jong ko try ha ka ni ka sngi kan long ka ban ne bar kan ye sa ban ko try ngi nyai o kun ot sngo tnat ya ka kerteng ka jome ko try ba ka jing hem sim jong ka dum du no ko try an re kan nang kershan yangi kanang ya lam yangi bangin ang long kan rabi kiba it but kiba shakriya me taka donut kaman sim kiba shisha baro hagi por baro sngewing reaching to try ma bi kilat karang kang kiba pun me sham ka chim jongi yakini baro ngi dwai ngi pan haga ko tengu try unang pan imba it jongi uji sukris naduk menta pachuro ki bom jokot ro amen.
Ngi sungu masu buram sibune yaki senior members kibla ai jengrai hani opor to blay nang kerku yapi no ai bor yapi bo no ai ru yapi kamet kapoi bakhya kamanong sha kli bisangai lam yangi bamenta tingai kubleru sunguru yaki koya jong geses mokhar kibla ai jengrai kintin ngamnut ban batai kintin hamar kajengrai silan kajengrai karang ka sermon haka hebabun kidukam tingis kem mengayo jigir ku lembani ke jigirwai ke belah tristem persyang dek hebret pada basan kumju doble don ka pi unrin sumare pi ba pitang san met pad mesim timlah mentang na poi sakbenta amanya sngo ya kubor nak tien ke jong blai te sesin pastor Brington Roy Pamsong piang bai pi bangi tipru ba hidan ki wanang mar pi tinggi piang subharu ya tu borok wanlang bali pastor hangani kapor I pastor idei naga umsau nongbri ribhoi satai sau balang pastorit tingis kem ublei lawan lami I nado jaga-jaga bacengai ngeskem udon ka khubor namta ngi khap gebarit ka junior society kinongelam bakumjuru ingilang baro kibadan hangani kapor Tishwa punya so ye kubo nei pastor tongin subha mai roi lang jeng roi ka sanspa khanyo bat sanspa khandai na kabarim sanspa khanyo bat sanspa khandai na kabarim hawa jingim jongpi lapen ki eryong jingkerben lado baro ka thalalong nyo lag jingkerku jere ki baro ayu blay dublay te pensalingo ni roi bro khot mana kuding roi agar part I pastor is hon shim ya kabenta Kermen lado baro kata lalong nyau laki jengker kujer yaki baro ayub lale duble defensa lengo nyau jengker kujer yaki baro Nyau jingker kubu blela benyo Nyau jingker ku jeriaki baro Ayub lale duble defensa lengo Banket ala kakus laipi utpi Sngautan Ban ba la kading na shishapim lalan Yau laki jengker ku artatin kandam Lenter lenti penjur wai katpa nang jam Nyau jengker ku jeriaki baro Nyau jengker ku bublela benyo Nyau jengker ku jeriaki baro Ayub lale duble defensa lengo Aba pipet syaki bakar hai gaspa Dan mau kres ula kulat kam punsya Nyau laki jengker kubas pakam wanra Kanong hab neng long ban iu trai lem ka Nyau jengker
tahap dengki jing e larit nekrau Watu jing kermen budon utrai nong kau Nyau lagi jing kerku utrai pen pai Jing skan ken yo ado ba jing lej kan wai Nyau jing kerku jer yaki baro Nyau jing kerku bublei la ben yo Nyau jing kerku jer yaki baro Ayub lale dublei tipinsa tengo Ngini duai. Ngi aingu ya me au belai. Namar kana kapor kabakordor. Kapor kabakentang. Kapor kabangyolat pan syakri ya me. Kapor kabangyoru. Ban kren ya kaktin kejong me. Ban syashkoru ya ka. Dorkat walau jong syakri ubadon kabenta kabakrau ban kren ya kejing sisa kaktin kejong me ulong tang kadak kejing pen kre kejung u kelong dakabor sngutu jong u kumubriu nrai kabor paro nyap kemi lenti ya kejing kren kejong me kren atrai ngisya skor namar bamelong ublehi haka kertang utrai jisu ngipan kerpadi kena paro amen ka jubili kadai kapor jong kejing le kemen bat kejinga ro jirwaya ro yau trai bat unung penimjungi u Yesus Kristus kapor kabak hambun ngelayo alang ba kana ke jirwaya ro jong kini ki hep ki berit ki jung ki belong ki associate bat ki active member jong ke JCS Maukar Kijurwai jong pe ke pendap inge da jing kemen. Rangkat ru pat ke jing kermen. Bakal we jong ke palang. Kalau we jong kena ke ribat ke jaj benru ke jong. Kidon hakil ngok di ke jong pe. Snguhun jurut haduk kata-kata. Banyo sngew ya kesur jengken ut jengken ke senior members ke alumni members bad ngadap da ke jengkeman ke bakrau banyu ibyang ya ki kroy kumne ke bedai ke para members ke bangalayo dan bentaban ruai hakitu kisnem men bangadang long udukot jongka Christian Endeavor Society hangne hamaukar. Kublai shibun ya pi ke long kemi ke long pa ke senior members ke bom syam laino hadu kana kapor ke bamenta ban senran ban aimen sim ya kini ki kunrit ki jungi. Sherman badan burom ubadai Sherman Jubilee ka working committee penkre ya kene ke jingrakhe ya kene ke jingdap ka bachispa arpusan snem jong ka Junior Christian Endeavor Society Maukar uba penyaj ru ya kene ke jinges yang meneblai ha kene ke janmit
kinong kitkam ka Junior Christian Enabor Society Maukar, kitkot, kibalong ki active but associate members jungka, kilong kimi, kilong kpa, kisamla kentay bat sendrang, lemru bat pi ki para bangit biit, ngai kublay lang ya pi haka kertong turai, bat unang penimjungi u Yesus Kristus. Sengaw singan ya ka jong dan lang jong ki pastor bat ki teman besan. Kinong serai ki bait bat ki badon burom ki jungi. Ki baju senran bat ki bayalam ya ki samla nadu ki por ki ba mensua. Hadu kene ki por ki ba mentah. Ngapen pau ke jeng sengaw yau belai. Ubalai ngai kamet kapat ka bakot ka bakia. Bangalayolat banwan pendep ya kana ka program ka ba pelasinya hanga. Ngapen pauru ke jeng sengaw bat ke jeng sengaw buram ya ka Jubilee Working Committee. Bat ya ka society barokawe. Kabalakan mau ya ka kriteng jonga ban ai ya kana ka program ka bakerpang. Banyak tu kana hakana ka snyi ka bakrau. Ka snyi ka bakerpang jong ka JCS Maukar. Ngamlong nongwe hangne ha Maukar. Nadu snam sejar kendai spa handru paupra. Ngala penya so yala de bat ka JCS bat ICES Maukar. Hadu snam sejar kendai spa niu pun riu. Anda ha mengalami nangne na silong balai pai shalasno. Ngasngau ya kabalang Maukar kum kabalang lajong. Dai maka kabala penhe pensaninga nadu kekerdan society. Ka skul penpau. Ka jingeseng ying. Ki jingeseng balang menmit bat hakas neutral. Ngasa hangne hasolam stel. Nadu unreu popra hadu usnam sejar kendas pa niu punreu. Ngasngau yala de bangadai usamla jong kabalang Maukar. Wat bisni ya kata kejengkam jonga. Ngai na nyeukor bat ngaburom hadu kata-kata ya kena kabalang. Nadu kita ikisnam kiba mensua hadu mentah. Imat day kena kejeng sengau jan kejonga. Kapala penlong ya kasih society bat kabalang hi. Ban ai program yang nakapor syakapor. Ngaduai bau belai under kat lem bat kabalang. Bat hamtam bat kena kejeng rakhe jong ka Junior Christian Enabor Society Maukar. Ya kena kejeng dap ka bacispa arpusan snam jongka. Kane kadai kesni. Kabau try ula penlong. Ngin syat kemen bat ngin sengau kemen haka. Kasnam Jubilee kadai kasnam kebab pediang hun kejong try. Kalong kum katik deu jongi kebangai hau Yesus Kristus ubau try. Ka kedeu ya pi ka Junior Christian Enabor Society Maukar syake cispa arp santli kisnam ke balalek no. Ka banglai snow ya ke jingruai jong kini ke alumni members. Ka kedeu ya pi sa syake cispa arp santli kisnam ke banangwan. Ke babon na pedang jungite ngim don shu. Balai se werum don shu sa cispa arp santli. Hendrei ka kedeu syata. Kisnam ke benangwan ke bapdai ban yaj lenti. Hakalenti ke batumai. Kalenti ke bapimpat juyaj menuru. Dai ha ke jingrak he ya ke Jubilee kum ke bangai. Ngiken mau ya ke jing leb ha bat ke jing alam ke jung blai. Ha ke jing im jungi shimet
bat jong ka society hi barok away. Ka Junior Christian Endeavor Society Maukar, hagane ka jing rakhe jong pi, yakane ka Jubilee, ngambakla man ong bapikan mau ya Miss E.W. Thomas. Kapala seng yakane ka Society House Nam Shejar Handai Spa. Pikan mauru ya ki we de kinong but bat kinong Christian jong kum ki jong iba Sebi Mohan Roy, iba Sweating Well, iba Gretchen, kibala julang teng ki secretary jong kanekaseng. Lemru bat ki we de ki samla kenthe bat sendrang hakitu bipor. Lengba jong kanekaseng imis E.W. Thomas. Ilayo lat ban hikai yak samla kenthe bat sendrang. Bakin long ki baslor ban ya simbenta hak jingeseng hak papule bat duai. Hak ba itu kana bat kren subject hak jingeseng. Ilayo lat ru ban te yak jinglong jingim bakan jaman sim jong ki kena samla. Bakin lang ki bas kam hak jinget. Ki bat don ru kanong rim jong ka jingim. Ngas ngau slur ban ong. Baka jing klan, bat ka jing skam jong ka balang maukar. Nadu man shua, hadu menta. Day ka jing hikai, ka bakit kot jong kai kalyo. Lang baka jing yalam lenti jong imes E.W. Thomas. Daka ne ka rukom penyakam jong ka Christian Endeavor Society. Imes E.W. Thomas im dan shu. Kini kiwei ru kena Christian lam jong iru kim dan shu. Ngimla shu banyu yaki dalak jong ki kemat. Henrei ki dinjat bat ki mati jong ki pau tengkreng hadu kini kisni ke pamenta. Ya kena ke jengnang san jong ka Christian Endeavor Society hangne bat shawede kumju. Kane kadai ke jingeseng ke bakerpang jong ki kena rit laban nong no. Ka jingrakhe ke bakerpang jong ka Junior Christian Endeavor Society Maukar. Ya ke jingdap ke bacispa ar pusantli kisna. Habang ya kren syapang kini ki kena rit. Hangai merwe ngaskew. Bangin kam perkat. Kam punlut ya kapor. Ban kren syapang kinong besar bat kenang alam ya kini ki kenarit. Namar day maki ke benbut. Ya ki dinjat jong ke balasan bat jong ke dong besar. Ke belong kinmen bat ki kimi ki kepang. Namar kata ka kubor ka bangadon ban yeslok hagane jing rakhe Jubilee ka bacispa arpsan senam kalong syapang kinong alam. Bangala pensyong nong rim naka kitab u Joshua kalanong ka menengkong kadkhot ka baar kiktin ki baong kumne u Moses u Syakri jongau layap namar katate toyeng tolek sasilyang kane ka Jordan mame bat unu pajba baro sya kata kari bangala ai haki kun Israel ken. Kajing kot kajong blay yaw Joshua. Ban peteng ya kajing yalam ya kini kun Israel hadin Moses. Ban yalam ya ki syadu baginda poi hari kanan. Ka kitab u Joshua kaya tu ingi syapang ka history jong kajing penim. Hagane ka kitab u Joshua ngiu ya ka dur jong kajing penim kajong blay. Bat kajinga lenti jong ki kun Israel. Syakipor ke baladep. Kapor ke bamenta. Bat kapor ke bansawan. Hakane ka kitab layu tu kumno blayu lai te jutang bat ki kun Israel nadu ke bamenengkong. Bat ke bawlu kular ban penyo aki ya kata keri ke jingkular. Ngiyui hangne ya kajingede kabamayan kajong blay bala kajong kibriu. Kibaw lajit kerpang na kabenta kajing temu
kaba bom jukut jong u. Kane ka kitab namar kata ka phalang jing shairu syaka testament kaba thmai. Haka testament kaba thmai ngiu i. Baka kerteng Joshua ka don ka jing edei bat ka kerteng Jisu. Joshua kamut ka jing penim ka jong play. Namar deu Joshua walaupun poi ki kun Israel syakari kanan. Ka kerteng Jisu kawan na kaktin Joshua kabamut unang penim. Bat unang alam ya ki kun Israel bahkan zaman sim sya kahima ka jong play. Syakari ka bola kra kenang na ka benta ki bangai cu. Don lightly ki ai ki bangila ban yu i hakane ka jinga lenti ka batmai jong ki kun Israel. Hapo ka jinga lam ka jong Joshua. Ngini pek lengkot ya kini ki mat. Ka benengkong ka jing pen khamti hau Joshua ban bat ya kalakam Moses ban alam ya ki kun Israel. Hadin ka jingab jong Moses kakam ka badang sateng ya ka bong Moses syamlala ban alam ya ki kun Israel syakari ka jingkular. Blay ula khot ya Joshua. Ula pen boru hu ban simti ya kana kakam nang alam kakam jong ka jingkit kli. Ya ka bu syamla poi berkat meno. Blay ula kerteng ya Joshua usyakri Moses. Kana kapani bau Joshua ulai simpen tabha banya trelang bat Moses hakijing trekam baro. Hakapor bau Moses ulai kiu halor ulum Sinai. Joshua ulai kiu lang sauta ulum jong blay. Ban lai simti ya ki maulang kenya balatho ya ki hukum ban yo hikai ya ki kun Israel. Kana gede kapor kabakerpang kapor kabakentang. Kapor kabau Moses uyate jutang badu blay haloru lum Sinai. Hangneng yu i baka kam nong yalam. Kadai ka kam kabalapan kre lupa. Wala dau briu syam lapoi perkat ya ka. Ndreu blay ya kita ke bolaman. Ula jit ula thong ya ki syaka kam nong yalam. Ubriu ban simti ya ka kam nong yalam. Udai bandon ka jingedei ka bajan bat ki briu ke badon lupa hakakam ka bau blay ula thung yaki. Kane kalong ka dur jong ka jing sensyar bat ka jing paniat balang presbyterian. Kabangila ban yu i haka jing etrelang. Haka jingedei jong ki pastor bat ki pro pastor. Hak jingedei ki teman basan bat ki dekat jong ka komite palang. Hak jingedei presiden bat u vice president. Hak jingedei sekretari bat u astan sekretari bat kumta terter. Nadu ki balang halaki jaka-jaka. Syadu ka balang ka baklidu ka Presbyterian Church of India. Ki pro pastor ki dei ke balapan kre lupa ban simti ya ka kam pastor. Kit khot ka komite balang kidei ke balapan kre lupa ban simti ya ka kam temen besan. Bat kumta der. Ka jinglong asistan sekretari. Ka jinglong asistan hakano ka kam. Kadei ka kam. Ka balapan kre lupa ban kiu syaka kerdan ka bahalo. Asistan sekretari jong ka Junior Christian Endeavor Society ubamenta unsa simti kum sekretari hakasnam kabanwan. Vice President unsa simti ya ka kam Presiden hawe pat usnem. Namar kata ki para endeavors ka Junior Christian Endeavor Society ka Maukhar Christian Church CE Union kilong ki kunhun ke balapan kre lupa. Ban simti ya ka kam jong ka balang hang ne hamaukar. Pidei ke balapan kre lupa. Ban simti ya ka kam ban long kenang yalam hakane ka balang. Balai bu bleu jideu Joshua
ban peteng ya ka kam jingalam ya ki kun Israel. Balai. Ublay ula jid ya Joshua ban peteng ya ka jingalam ya ki kun Israel. Namar yoi ya ka jinglong ka bakam kerpang hau neu sekri ba koridor. Jid ya kitu ki bomblong ki ba koridor. Banamar kata ngindala sumar syafhang ya lade. Joshua de kununon na kajat Ephraim. Lakhai u ka ri ka junglang brau ha Egypt. Hapo ka jing sensyar jung sim paro. Udai briu ba shifting ya blay na du ba dangrit. Udai briu ba kenjaman sim. Uba kongu ya ki an bat ki hukum blay. Uba ngej bat syanya ka kitin ka jung blay. Briu ba ngeurit. Ba im borbor ha ka jing duai. Uba slur ban kren ya kejing sisa, persya ya kejing bom sisa. Ten kejung belai kau. Hakmi onggan ketim. Kikun kilong kejing aketi kejung. Bo yau kena hakalenti ke bade. De unam kendria. Wat anda habau larang baru. Karena kejing long bakerpang bat kababha jong Joshua. Dai namar bu yo ya ki kimi kikpa ki ba riu blai bat ki ba ting burom ya blai. Ka balang hang ne hamau khar. Ka ri khasi ka jungi ka jat badriu ka jungi. Ka phai shapi ki kimi kikpa. Ki ba don ki khon ki ba kwat ki ba khia. Ki ba stat ki ba nang ba phin bu ya ki khun ki jung phi ha ka jing stat bat ka jing alam ka jung. Kenang bakin long kin nong tre. Kibala ban pen bha ya ka imlang salang ka bala pat ka bala pra. Kibala ban penne ban te ya ka jat ban riu ka bala dangdu ka akor bat ka burom. Kibala ban te ya ka balang ka ba im ka ba khut ka ba klamjing thobria bat ka bam don ka jing duna hai hai. Blew i bo Joshua day ubala pen kerpang na kiru perthai. Bat ubay le ban penjan syau belai. Balai kedau kolong ki kimi ki kpa ki jungu ki alam yu syau belai. Kane kedai ke bentah jungi ki long kimi ki long pa. Kedai ke bentah jungi ke belasan. Bangin bu ya kini ke barit ki jungi haklenti ke bete. De kinam kendria wat anda haba ki lasan ru. Latip jauh Joshua ku menung treu baar. Udeu kapten sipai jong Moses. Ndrai kumu briu shifting usngawar tatin ban simti ya kakam nung alam. Namaru usngaw tu. Baulong bat Lord Bor bat wadap shibun ki jung tuna. Kilok ki para bangit ki para endeavors. Ubriu ubas ngaw tu ya la ke jong ke jing tlot. Ubas ngau tu ialah kejong kejung duna. Kalong kabor bat kejing stat ke bapen la yu. Banong uriu krau bat unang elam ubak lain bor. La itu yau Joshua ku unang elam bapau. Ulong bat tibit bah kakam sensar kadar. Ulapan iya kejing stat jungu hakabau umyau silang kemat yano ru. Kanega pau hakabu pia ya keri padang kikat arjat ikun Israel. Bat hakaba jid ikan alam bat kaba pendiang ya katabar naku. Boleh habu khot ya Joshua kularo bandar kat lambat. Anam don weru bala ban yang hakmat jong me baro kisni ka kerta jong me. Kumbangala don rengkat bat Moses kum tangan don rekat lamban me. Nganam ino ya me nganam kentat ya me ong ublay. Lai sin lai wat. Hapadeng kena kijing artatin kajong u Joshua. Ublay ula khat, ula penslur, ula penskam, urong penklan bat penslur bha ya lade. Men penyok bentai ya una upaj ba. Ya kata keri kamang alukular hakik patemen jungki ban ai haki. U Joshua ki parlok ki parabengin. Udah wena kena yalam tiba crown hak Bible. U Presiden Roosevelt jong kari Amerika. U ban yokor ya Joshua
kumunang elam ubesta, uba syempang, bat bunsin wala kren haka kitab u Joshua, bagadai ka kot ka bau sing tenat jong ka Bible. Dewi u Joshua haka jing kren pajba jungu, namar bau Joshua udai role model jong kena elam, haka ri, haka sensar kadar, haka balang, haka society. Joshua namar kata ulong kan nuksa jong phe bat jonga ke endeavors. Utau General Douglas MacArthur ulis ya kekriteng jong Joshua kumuwe hapadeng ke bakrau jong kapertai. Namar budon bor ka jingkut jumut bat ka raikut ban poi sakanan. Utau de Joshua. Ka jinglong krau jong unang alam kadai kata ka budon ka jingkut jumut bat ka raikut ban alam ya kenung bud jong shadow ka bakut om tang hasiteng. Ngis ngausi badon keno yalam. Kiba persang ban yalam nreki ino no ikenung but tang hasiteng. Kajeng krau jong kami S.W. Thomas. Namar kadon kane kajeng kut jengmut bat ka raikut. Ban pensan ya kisemla kintai bat sendrang syadu kata kajeng dap kerniang kajong Jesus Christ. Ban namar kata kalapan sitom. Ban besu haki ya kajing hikai syong terrai bat ikijing penyakam lengba ka Foursquare lane kari di penyakam juga Christian enabor ai ba mengiru ki nongelam ki ba menta jong ki nega society ki nongelam jong ka balang bangin don kana kijingkut jumut bat ka raikut banyalam yakiwe sha u Jesus Christ. Syadu bekendakot. Ya kajing tap kerniang u Jesus Christ. Kabar. Kajing penkre u Joshua ban jam syasiliang kawa Jordan. Hadin bau Joshua ula simti ya kekam nongelam. Udon kijing penkre. Yalam ya ki klam jing penkre. Bat kata ke jing penkre ke menungkong gadai ke jing bam. Hagalanong ke menungkong ke dekat ke bersipau katwe u Joshua ulah hukum ya kerengba sensyar ke pajbau dong toyat langba ke dara bat hukum ya ke pajbau. Toong to penkre ya ke jing bam. Namare ke laisni pinlai sasilyang ke nega Jordan. Banlet bat banyo ya kata gari. Ya ka bau trang ublai jungpi ula ai api. Joshua usngau tu klam ka bam la ban yai lenti. Bat umla ru ban yalek persyai ki bor ki badon ki bakhang hak lenti ya ki jungki. Hak jeliti pilgrim jungi ki Kristen ru hangne hak pertai. Ngi don kam ban penkre ya ke jingbam mensim jungi ka balong ka ktin ke jungblai. Kaba ai bor bat kaba Kristen yang ni. Hak jing yalenti bat ke jing trai ke jungi ya ke kam ka jung blai. Lakren ya ke ktin ublai bakalong ke jing bam ka bagan jaman sim. Bante ya ke jing long mensim jong ka balang. Blai habau yalami ki kun Israel sakari ke jing pular uyoi bagi tengan kisliang. Hangta hari klau. Bat ubsa ya ki dagamana. U Joshua u balayu ia kene usngu tu. Banamar katau ong shua bengin jam sa siliang. Deban penkre lupa ya ke jingbam. U balayu saru ya ke balang hakijek pilgrim jongi hakane kari klau. Bat ke jing psa jingbam kam dayu pu. Nraya kaktin ke jong blay. Kabutrai jisu ong bom tang dau pu bau ni imu briu. Hindre da kaktin barok kabami no na kisentur utrai. Hakijing dua utrai ujisu laikai uang. Doai hangi mentai ya kijing bam jungi kabahala kesi. Dr. D.T. Niles bataya kene kat. Bagane kaktin mana kasni kadai kijing im jong sipai. Kene kijing bam kabamala kasni kajong sipai. Kabalang hakane ka percaya la penserim kum kabalang kabayale.
Kumta ka day ban don ya ka ne ka jing bam ka ban tei bat ka ban ai bor ya ka jing im jong ka ban ya shaprang ha ka jing le bat ru ha ka jing tre ya ka kam ka jong play. Play ha bolo pen kemti ya Joshua ban ya lami ki kun Israel u shonju ra u bong dale sumar kat bekum ka hukum baro. Bau nom pai sya ka diang ne sya ka mon. Bau nyo man bha kat sya ka bau le. Kumta uloong. Wat ai kene ka kitab ka hukum kan jano na kesentur jong me. Men ai perkhat ya ka sinyasni. Kenang ba men yo sumar ban le kat bakum ya baro bala tho aka. Na ba kumta men roy halakalti bat kumta men bharu. Kaktin ke jong blay ki para bengi. Ki para endeavors. Ki junior, ki intermediate, ki senior, ki associate bat ki active members. Kadai, kabor. Kabengila banela persya ya ki buithap ki jong usaitan. Ubawan banela halakasni ban tombor bat ban kni kentet yengi na kakti jong ki kimi ikpa. Paul kuntu ya ki dekat ka balang Ephesus bat yang ngiru dong. To sim ya ki jing dakli ki jing penim. Bat ka white lam sim ka balong kaktin ublay. Haka history jong ka balang maukar. Layat hu. Baka komiti balang ka perkat. Baka lat ka babhae syapang ka jing penklanya ka jing ikai kitin blay haki ying Kristan. Kalong bandon ka jing sengin. Kata ka day karay jong ka komiti balang haki jing lang perkat kam jong ka. Bat ka ne ka jing sengin ong ka ne ka komiti balang maukar. Kadai benlong sisin sitayo. Kanai kejing sengin ka sedang nadu benai September jong snam sejar kentai spa sau pusau. Bat kane hadu mentah. Kane hadu mentah. Kumta ki samla. Ki associate ki active members jung. Ki endeavors ke jengi kentai bat sendram. Shano penek wat jingbang. Shano pinyo ya ke jingbam. Pinyo ya ke jingbam na ka school penpau jong ka balang. Pinyo ya ke jingbam na ka society jong ka balang. Pinyo ya ke jingbam na ka jing sengying jong ka balang. Hangne don ka jing hikai syong tenrai jong ka balang. Ka ba te ya pi, ka ba pensan ya pi, ba pelak benkot syadu ka jing da pernian ka jong Jesus. Namar kata doya mare. Ban poi sa ki school penpau. Ban poi sa ki society. Ban poi ru sa ki jing sengying jong kabalang. Kabrib lagi jong ki khmat. Sa ki jing pen gua berai jong ki jing hikai ki ba pen bakla. Ki ba ring ya pi. Ki ba pen sengau bhai ya pi. Ki ba pen sengau tenat ya pi. Namar sisin kasni. Pin liat haki sang khong ya jong ki kununiam ki basong sit tang sipor kabalang mau khar ka de kabalang kabadon ka jing start bat ka jing sampang kabala pan kre lupa ya kini ki jaka ai jing hikai ka jaka ai jing hikai ka papiang pinyo ya ki jing hikai ka badapura namar kata ki samlarit ki samlahe ngi gelong kimi gelong paru dongin ya mere syakinik institution ka bakrau ka babha jong kabalang kenang mengelak bansan ha uji sukris. Kabalang kebab saya lade kepen klanya lade bat kepen im yekiwe. Kabalang hakane ka rijungi kanroy kansan. Tang lade kit khot jong ka kelak ban saya lade dakaktin ke jong blay. Bat kelak ru ban pensan yekiwe de. Kajim pen krek kabaar. Wong to pen kentang yalade. Kane ke jing pen kentang kade ke jing duai. Joshua usngau don kam ya ke jing lambat ke jing don kat ke jing blai ha ke jing elenti ke patumai. Na pentha karimawap syadu syatai syasiliang kawa Jordan.
Usngau thu ba kadon ka jing hak lentia. Ka jing ka banung kong bat ka bak ledu ka de ka wa Jordan ka ba ke de ban jam leng ba jung ka. Kum tau lo ong hau pai ba. To pen kentang ya la de. Namar la sai utrai unle ya ka jing phla ha padeng jung pi. Ka jing pen kentang ki para bangai. Ka de ka dak jong ka jing pen khoj ya ki jing mut ki jing perkhat ya ki donut bat ka men sem ki jung. Hoi kadai ka dak jong ka jing IT ya ki met jungi kum ki jing knya bi im bkhoj ke bapan sngu bha yau play. Ka jing pen kentang kadai ka por jong ka jing up ya ka timing ka jong play. Kadai ka por jong ka jing up ya ka jing alam ka jong play. Kata kadai ka jing pen kentang. Haduk kat nong ila punut por ban up ya ka jing alam ka jong. Ngawit ban perkhat ya ka jing tray ka Miss A.W. Thomas ka missionary jongi ki Christian Endeavor Society ngakam bagay ka missionary jongi kabala penlut bon kapor ban tray hang ne hamau khar ru ban hiar sakitai ki tham riboy ki jongi langba ki klau ke berben hapadeng ki jing ma ki jing mensau jong ke merat klau ki kla ke dengim ke hati sauku. Dai kane ka missionary jung kabala bu hakatin kasi ya ka kot kabala tho dau Reverend Dr. Francis E. Clark kabakerteng ka Foursquare. Kabangitip ki Southly ki nongrim jong ka Christian Endeavor. Ka nongrim kabanung kong jong kane ka Foursquare kadai ka jing pen kentang yaladi. Kini ki senior members kitip hai kata. Kini ki junior ki jungi, kini ki associate jungi totip ya kata. Kan nongrim ka banung kong jong kane ka Foursquare kade ka jing pen kentang yalade. Ne ka jutang ka balai te ublay ka jutang ka balai te bat ublay ha ka jing long jing im bat ha ka jing tray. Haman kas new blay banung kong jong benai ka don ka jing seng pen kentang. Ba way u endeavorer ka way ka endeavorer. Kin persyang ban yai pen thmai ala ka jong ka jing im how try jisu. Bat ban simti ya ka jing tray kam jong ka society ha ka jing lam bat ka jing darengkat ka jong blay. Ha ka nokur kom. Daga bawat ya ka jing slok bat bulai hak jing dua. Daga popule ya ka ketin jung manakas. Kadai kana ka jing pen kentang ya lade ka ba penla ya ki samla endeavorer. Ban Christian ya ki kam bat jing mane jong ka balang. Ki kam jong ka balang hang ne hamukar. Ki jing mane hang ne hamukar. Kadai ka jing Christian jong ki endeavorer. Kentai bat senrang. Balai bikela ban Christian. Namar ki don kane ke jingpen kentang. Bala seng nong rim, bala bu nong rim. Da ke Christian Endeavor Society. Nalor nang ta banya lam ya ki we syau Chris. Bat ban ai na ke benta ke jing penyar ya ke hima ke jung play. Banya la ban kentiu ya la ke jong keri. Bat ban penyar ya ke jing long sipara hau Chris. Kata kadai ka jing pen kentang jong u Christian Endeavor. Haman basdang jong benai ka judon ka jing pen kentang. Ha ka jing pen kentang ya lade ka don ka jing rai jong briu sibet. Bat jong ka kunhun hi baro ka we ban pentmai bat yai pentmai ha ka jing de bat Jesus Christ. U chief advisor jong u we pa we bangai. Ka we pa we ka bangai. Ka kam ka paginde ban le bat hakan ukur kom ngintre ka kam ka jumple ngimtip ringi don u chief advisor bot utaw de try ban upenim jingi u Jesus Christ ka jing ai jumut jong nu advisor jongi kalong bangin don ka common solution bat ka miraculous solution ka jing trelang prabriu bat kham tam ka jing trelang badu play
Dai kane ka bau Joshua ong. Ken dapen kentang swa yalade. Ai bakane ka jing trelang para banget bat ka jing trelang bat boleh kanlong hapadeng jungpi ka junior Christian University. Kanlong hapadeng jungpi ka intermediate Christian University. Kanlong hapadeng jungpi ka Maukar Church Union. Kanlong hapadeng jungpi ka jing senggan tayang na Maukar. Kanlong ro hapadeng jungpi ka balanghi poro. Ka jing trelang prabriu. Bat kham tam banyo ka jing trelang bar play bar klam ublay. Ngimla banle ei ruam. Ka basngu tanat banyu I bau Joshua, how Joshua bot pajba Israel kalong bano Joshua ula ptha yake ban pen krek bat ban pen kentang yala de kila ai ka jing trelang. Undon weru ubo klam kong. Nginle bat syaga bamen pa yang ngin lek ru kumangela ngap yo Moses yameru ngin kongu tang bau trai u blai jong me undon rengkat bat me kumbau la dan rengkat bat Moses jar baila persya ya me ya ka hukum jong me yau ta on penyap ong upai ba Israel hau Joshua tang ba kadon ke jing dawa bamen long ubak lan bat ubas seluruh Kanai kedai ke juk ke bau pajba ukmel enti udon kam nangi kino yalam. Upajba udon kam nangau pastor nangi kino sarai pala. Kid khot jong ka society ki don kam napi ki nong yalam. Banlong ki baslur bat ki baklan hautra. Namar kata do ngin pej Sya uneu Joshua. Urul model jungi. Uba jupen klan yala de borbor hau trai. Bada kata kejing klan trai. Uyalam yau pailan Israel. Kejing pen krek kabalai. Dora ya kasenduk kajutang. Dora ya kasenduk kajutang. Joshua kum nang yalam ulap hairu. Sangi kenang sarai bang. Sangi ke pastor, sangi ke lebi, sangi ke lengdo. Kepada benra ya ka senduk ke jutang, ha ke jingalam ya ka balang, ya biru kino yalam jok society, kibe yalam ya ke associate bat ke aktif member jong ke society. Ha kelenong ke balai dekot ke bandriu uang. Dora ya kasenduk ke jutang bat lek sasilyang haswa pajba. Kapas ngau tenat banyu iang ne kalong ki lebi kalong do. Kela ra ya kasenduk ke jutang kela lek haswa jong pajba. Mdai ke babut nadin ki lek haswa jong pajba. Hang ne yu iya ke dur ba sisa jong kapalang. Bamangi kinong yalam ki bru ke bableu la iti bat senya. Ban ba ya kasenduk kajutang ngin pen kongu ila de ban simti bat ra ya kasenduk kajutang bat lek seswa jong pajba. U Joshua sem jam watang sin siru. Hakajia lenti jung lomda kasenduk kajutang kam lek seswa jung. Dei ke bara ya kasenduk kajutang ke belam syakmat ya pajba. Bat ke pajba ke buat nadin hadu baginda poi syakanang. Dongin yaukor, ngin burom, ngin kongu. Nadu kena yalam, hadu kisah yalam. Ya kena kesenduk, kajutang. Belayu narap yang ini, un aibor yang ini. Bangin noman taj, hakabara ya kena kesenduk kajutang. Bad mangi kepaj baru. Ngin dapan kongu yala de ha kita ke bapa ya kasenduk kajutang kabalai bat kabakat tu kabengela ban ui hang ne kalong kajeng rung bat kajeng yok kenti ya keri kanan ban yo rung sya keri kanan ki kun Israel ke de ban ya lengba ka ba Jordan ki don ki kendon ki badai ban but haba ki jam ya ka wa Jordan
Bat kata kalong baki pajba barok kin yang hak jaka jungki kat bakalung do bat kelebi ki ba ya kesenduk kejutang kedang ya hakmat jungki. Kapas ngau tenat banyu I hangne kalong bakat don kejengkong. Bat kejing aburom markel yang hapdang kenong elam bat ki syayalam. Ki pajba ki but kham paji. Kumba ar hajar pru da kejing tau. Hadu baki pojat jungki ki bapa ya kesenduk kejutang keladai hakram yang Ki ki bahiar na syanang ka Jordan kala yang ki kendon ba. Bat ki pajba kala yang ba kat baki long do bat kala bi kadang yang scam harang teu. Hapdeng ka Jordan. Hadu bau pajba ulai par sa siliang Jordan. Kajing la ki kun Israel ban jam sa siliang Jordan dai namar baki pech. Bat but ya kajing alam jong kasenduk kejutang. Kasenduk kejutang kapen ken mau yang ngilang barok bakadai ka bor ka bapla kejung play. Ka penla yang ban yat da ka bor sya ka bor. Hakane kajing yat lenti pilgrim jungi hangne hak pertai. Kapen I hangi ya kajing dorengkat kajung play. Kabelam syakmat bat ka babut syadin. Hakajing penim bat hakajing tre jungi ka kam kajung play. Ka kedeuru hangi ya kajing kular ke bane. Ki bomdon kajing kala. Nrei ke bane menin menta. Bat sadu ki ba bom jukut. Hadin bala jam sa siliang kawa Jordan. Ki kun Israel kala syong dara hakilkal. Bat hang ne utrai ulapen benar. Ya kajing job juki kun Israel. Hakane ka sni ngalapen telun no hapi ya kerang ki Egypt. Kajing job jong ki Israel hapakela poi hakanan. Ki parabange biit. Kung kenang yat pilgrim hangne hak pertai. Ngim lalak dalam daya lang bagi kendon ban poi syari kanan. Kabakan jaman sim. Kabutrai jisu labu yang ngi udaong. Uno ru ubaman ban madbut nadin jonga. Ai bun lan yala de unra yala kejong keding pna. Bat un bu yanga. Habang yala dep yai lang ba kini ki kondon. Ngin syong sa ru hatrai ka ding pna ka gilgal ka bakan jam si. Bangin yo ban ring men sembat ban yo bor ban peteng. Ya kejing yai lenti kejungi. Bat kejing trekam jungi. Hangni ha ka ka Gilgal, ka bakan jam sim kejungi. Kadai ka ding pna, ka bangiyo ban syong thai. Ban ri tengen, ha ka serngiu ka jingelam kejungka. Kilok ki para bangi, ki para endeavors. U Joshua udai role model jungi. Simet bat jongka balang hibro kuwe. Dia berubah seluruh ban keren ya kejing sisa persak ya kejing bom sisa. Kabalapan seniu dor ya kejing kut bat kejing long kentang jong kabalang. Baden dah bang lalak ban im ha kejing sisa. Ban keren dah kejing sisa. Ban lek dah kejing sisa. Dengin salak ban peteng. Ya kejing lenti jungi nang ne saduk saulum kalbri. Badon dah ba kejing im jungi yang ne ka pertai kalawai. Ngin yang hakmat utrai, bat ngin yo ya kerai na utrai. Bangilong ke babit. Ban yo rung siya kata kari ke bapernai. Kari ke balapan kre da utrai. Na ke bentajung way po way ubangit. Bat hang tangin yo ban yarway lang, bat unong ruway sim mensim ke baong. Kanan ri pernai. Lanongan poy siya kanan. Hakanan jingsuk lajanai. Ale ngin leit siya kanan. Ya ki para bengit. Nginom syong thai. Ngin ya. Daka pepek syaka ding pna. Kabayalam yengi. Syaka kanan kabakan jam sim. Bangin yo syong ru. Lembat trai jisu. Junam la junam. Tublay na kamta kaburom jung. Amen. Dr. Sibon ya pastor, hamdan kubor,
kablong isya kajing kerku bagi jarap kejip isya yang ikun kejong belai. To lisuk pastor lisa sinong menta dapat undang program bagi dua belai nukal pi lepas sok siang pi. Bat kum ka junior society mokharu sai kublai lam yak society kidan harto kajaga jong pi. Tamna poi sabakut jong kajing sakri jong por kablong kabenta kawen dik jeseng wa penkut yakani kajing rakhe yak jinap shispa absence nem jong ka junior sustainable society mokhar para ngej kem makane kalong tang kajing kut jong ka jeseng ndre kajing sakri jongi kajing i jongi kadang siapang ne sakmat haru ki por isngi kibrangwan ta kajing kerku ba kajing alam jong blai utrai nopon im jongi Jesus Christ. Kaya po isa na kot in subha menyerwai lang kajing ruai ba sanspa nyopusan bat sanspa ndripusau na kabarim sanspa nyopusan bat sanspa ndripusau na kabarim bat na kot kajing ruai an kerpat sasisiani pastor in subha ban pelat yangi da kajing ruku penwai pi syakri utrai yu kenrat yaro pen pau jing pen im kapertai baro ka kerteng badan boru jisu pen krau ka hima ka jong u hangi kelapau boro it khot saudi khot jingwai sanspa nyobusan bat sanspa hendrio pusau. Shakri utrai luken rat yaro pen pau jing pen im papertei baro ka kerteng badon bot u Jesus pen krau ka hima ka jong angi kalapa Senchar ublay ban pen em ula jangi ula jan yukun ula pa upai tang ujong un riwayaro kang rau kajing pen em tu Jesus blayo Yaro yublay ubahag litam kaburan yukun yahin bertajam iangel boneng iyaro yaun kun mangrot imani idembat Ya ungin ya dem, ya ungin ya ngo, kadono jongi, atrai to benlo, kaburambat yaro, uji sungin ai, jengmu ya ujiu nam, onsen chan lem wai. Dong ini wai. Do try undak mi tu. Hapadeng jonga bat jongme habangi me don shu markmat parloki. Utrai unteng shine la kakmat halor jongpi. Undala isne yapi. Undak kurkuru yapi. Badada airu bakijingi ba kabamayan kabapala. Kabana bom jukut kajong blay bukpa. Kajing ai kabadap biang kabadap kerhai kajong Yesus Kristus butrai. Lamru bat kajing aso yuslok kabatiang kabatengen kabapen bor kajong mensim kuy. Do kine kibalong lai hawe blay. Kin long lam bat pi. Lamru bat
ki bangai hakan negeri bat hakalang setlak pertai nadu menta bat hala kertaru